Baroh ka vote kaba thep ha ka dur jong ka kot kan leit sha ka BJP. Te ngi pat kum ki paidbah ngi tip ba ka BJP kam bha na ka bynta jong ngi. Te ngim don da kawei pat. U MLA jong ka Umsning Constituency, u Dr. Celestine Lyngdoh, haba kren ha ki lad pathai khubor ha Umsning, u la ong ba wat la kiba bun ki seng saiñ pyrthei ki wan ban tyrwa ha kane ka election jied MP, hynrei ban ïakhun pyrshah ïa ka seng BJP ha Delhi ka dei hi tang ka seng Congress, bad ruh ka seng kaba lah ban thaw sorkar ha Delhi ka dei hi tang ka seng Congress nalor jong ka seng BJP. Bad ban ïada ïa ki paidbah na kiba bun ki jingshah ïuhroit ka dei tang ka seng Congress, kaba kane ka seng ka la leh naduh ki por kiba mynshuwa. Ngam da kwah eh ban da pynkyllaiñ jalebi. U paidbah u la ïohi kaei kaba ka Congress ka la leh ha kine ki snem kiba la leit. Bad ha kine ki 10 snem ba ka BJP ka synshar, kiei ki jingkylla bad kiei ki jingsngewsih kiba ngi mad, kata ruh ki paidbah ki la ïohi. Peit tang ki nongrep kiba kwah ban leit sha Delhi, kita ki farmers ba ngi ong, na Chandigarh, Haryana, Punjab, haba ki ong Delhi chalo, ïa ki surok Delhi baroh la block lut da ka sorkar BJP ha Delhi. Pynap da ki prek, pynap da ki cement blocks, pynap da kitu ki blade wire, la katba don ka jinghiar thma jong kawei pat ka ri ïa ka ri India. Te kane ka pyni ba kane ka sorkar BJP ha ka jingïalam jong u Modi, wat ïa u nongrep ruh ka sheptieng. Te kata ka dei ka jingïakren ïa ka ri India baroh kawei. Te haba ngi ïakren ïa ka jylla pat, ngi ruh ngi shim bynta ïa ka jingjied MP ha kane ka MP election ban phah arngut na Meghalaya, iwei na Tura bad iwei na Shillong seat. Lada ngi compare bad ka jylla Uttar Pradesh, tang kawei ka jylla ka don 80 ngut tam ki MP seats. Te lada ngi kheiñ ma ngi, ngi long tang shi dana, tang arngut. Te ka jingkylli kaba nga kwah ban buh ka long, i jingkheiñ i barit. Ha ka dorbar thaw aiñ jong ka jylla Meghalaya ngi don 60 ngut ki MLA. Ban thaw sorkar donkam 31 ngut ki MLA. Ha dorbar thaw aiñ ha Lok Sabha ha Delhi don 544 ngut ki MP. Ban thaw sorkar donkam 273 ngut. Ka NPP ka don tang arngut ki candidate ha ka ri India baroh kawei. Ka VPP ka don tang iwei candidate ha ka ri India baroh kawei. UDP tang iwei candidate ha ka ri India baroh kawei. Ngin ym ïakren ïa ki independent. Te mynta haba ngi ïakren ïa ka MP election, ngi ïakren ïa ka jingdonkam 273 ngut ki MP kiba dei ban jop ban ïoh thaw sorkar. Te ka jingkren jong ki party kum ka VPP, ka UDP, NPP, ha ka rynsan ïalap election kaba ki ong pynjop ïa u candidate jong ngi ngin thaw sorkar. Buh i jingkylli seh. Ñiuh ma ki jop ma ki, lah mo ban thaw sorkar tang uwei u briew? Ka jubab ka long ym lah ban thaw sorkar. Te ngi kum ki paidbah ngi dei ban long kiba stad. Ngi dei ban jied ïa ka group kaba lah ban buh candidate ha baroh kawei ka ri India. Kita ki dei, kawei ka dei ka BJP, ka buh candidate ha baroh ka ri India. Kawei ka pat ka party kaba lah ban buh candidate ha baroh kawei ka ri India ka dei ka Congress. Te ka BJP ka la rai ba ngin ym buh candidate ha Meghalaya, hynrei ban kyrshan ïa ka NPP. NPP ruh ka la dep ong lyngba u president barangbah jong ki, uba ong baroh ka vote kaba thep ha ka dur jong ka kot kan leit sha ka BJP. Te ngi pat kum ki paidbah ngi tip ba ka BJP kam bha na ka bynta jong ngi. Te ngim don da kawei pat ka lynti, lait noh ka party Congress. Lada ki paidbah ki kylli ïa nga, hato ka Congress ka dei kata ka perfect political party mo? Nga ruh ngan ong em. Ka Congress kam long perfect. Ka don ka jingtkoh, ka don ka jingduna, ka don ka jingbymbiang, ka don ka jingleh tam hangno re hangno. Te hynrei haba ngi compare pat ka BJP bad ka Congress na ka bynta jong ngi ki rit paid, ym dei tang ha Meghalaya, ha North East India baroh kawei, ka dang dei hi ka party Congress kaba lah ban ïasaid, ban ïada ïa ngi lyngba ki policy kiba ka la dep ai ruh lyngba ka sorkar Congress, bad kumjuh ruh ki policy kiban dang wan. Te nga appeal ïa u paidbah, pynleit jingmut, ki party riewlum jong ngi Tang ban buh candidate ha baroh kawei ka ri India ruh kim lah. Ban ïakren ïa ka thaw sorkar lei te nai ïakren. Te kaba shai kdar ka long, ai ïa ka vote kaba kordor ka jong phi ha ka party Congress, bad kata ka vote ka jong phi kan ïasnoh lang bad kiwei pat kiba ai na kylleng ka ri India ban jied ïa ki MP na ka party Congress. Hangta ka vote ka jong ngi ka shim bynta ban ïada ïa ka ri ka jong ngi nyngkong eh, bad kumjuh ruh ban ïada ïa ka jylla ka jong ngi na ka jingthombor jong ki party kum ka BJP ki bym pyrkhat ïa ki paid riewlum rit paid. Khublei shibun, tang kine kiba nga kwah ban appeal ïa u paidbah. Khublei shibun.